Sa sini ke por ngai khublei fi wei pui baro haga kerteng ke betiang tam ke badan bor tam ke jong trai unong penem jingi u Jesus Christ. Baragani ke sngi ngakwa ban yalam ya pi shaka wei pat ka binta jong ka jinghi kai bagata kalong ka jingi sulok jong ka jing shashitam baru Christ. Ne the fellowship of suffering with Christ. Hoi ngi ema ka perthai ka basuk bha. Kay lapen suk yangi dapet na do ka Tia ka dem lapen suk yangi haki kali ki motor lapen suk ingi ki machines ke ba shna ki ba mi agini ki sngi ngi i ba ka don shibon kita ki jing shna ki ba lapen suk ya kata ka jing em ka jongi ya kata ka let kawan ka jongi ya ka trai ka khta ka jongi ba ngi aingu nam ta ka technology ka ba lapen suk shisha yangi hoi ladang ipet men shua ba menta men shua ngimla ban travel ne ban ya jinga hin rementangi la ban ya na kawai kari gidon ki aeroplane gidon ki trains gidon ki kali ki ba ki restart ki scientist ki shna ki engineers ki shna ba shisha nga ong pi kala pen suk shisha ya ga gm ga jongi mentara don kam sharu shunyon kala mi ke sha ne don kam coffee shunyon kala mi nang ta fi don kam ya ga jing thia ru mentara don ga jing thia ga balaan pen saat haying kala don lupa ga jing pen saat ki ba haru kom ki gitar ki bam itu itau syo gini segi ban sai tiar la don ke machine ban sai tiar ban sai jan ru kala don ke machine ban sai jan ngi i bakala pen suk shisha ya ka jing im ka jongi ka baman la ka singi ngai ngo yo blai namanta ga ni ke technology shisha wat wan ya lap ya ka gospel kala pen suk ado kata yangi bamen shwa ngi don kaman lek na ka wi ke jaka ka wi ke jaka an rei menta tang na ka wi ke jaka la yo ban pen poi ban pen priang ya ka gospel Syaki jaka jong ka perthai barok kawai. Bagani ka bangyalap mentaro kalet syaka perthai barok kawai. Bagani ka ni ka bautrai wang ba kilet banyalap ka gospel syaki ben reo barok. But si shaling ba ka technology ngilala ban le ya kata ban penpoy ya ka gospel syaki jaka barok jong ka perthai. Syanu bakadon ki internet syanu bakadon ka signal filala ban yo ban snap ya ka tin ka jong blai. Mga aingo i blai taki mobile sru. Ya ka bagi engineer ki scientist ki shna ka lapen suk shisha ban yo snow ya ka tin ka jong blai bat nga snow ha gani ka por bala refiong phim yo snow ka gospel ka dai stang ba phim kwa hiru ban yo snow ya ka namar lapen snow ya ka bat lapen flood ya ka gospel ha ki mobile ki jong feeling ba ka YouTube leng ba ki social media lapen shlei lapen dap ya ka gospel shibun ki nong yalap shibun ki kenhon yalap ki lap ya ka gospel leng ba kini ki media bat nga aingo yo blai nakabenta kata kalapen suk shisha yangi banya lap ya ka gospel hoi ya ka perthai ka ba don shibun ka jingsuk hatung ila ne empat ban sha ya ka jing ban ya ka jing jenjar hapdeng ka perthai ka ba pen aram yangi hato kalong na em yangi lene kala na em yangi bangin sha lem ya ka jing jenjar ka ba utrai wala sha kala ja ka wi ka por baladon kani ka kmi kabalawan show jisu ya ka bangila ban shem no Matthias kal nong ka ba arpo kani ka khot ka ba arpo ka ong kumni anda kumta ka kmi ki khon usebdi kalawan ha u bar ki khon jongka kada dem mani ya u bat kada pan ka ai na u uteu la ong ha ka phakwa ayu kada ong ha u to hukum bakini ki arngot ki khon jonga bikin shong uwe shaka man jong me bar uwe shaka diang jong me ha ka hima jong me u jisu la ya thu bu la ong phim tip ka ka ba pipan kani ka kmi ka Bible ka ong ba ka kmi ki khon usebdi kalawan hau jisu bat kalawan ban request bat ong jisu ngobha ai jaka shong lang ya kini ki khon ke jonga we shakaman bu we shakadiang lada memen yo ya kata ka bor balada melalaan pelong ya kata ka hima ne ka sarkar ka jongme wanum klet ya kini ki khon ki jonga kini ki mudor be bau jisu wan ban seng ya ka sarkar ka bathmai ne ban wan ra ya kata ka jingsun char ka bathmai hari Israel kinang mudor bau jisu unlong u prime minister ne unlong u president jong kini keri uban sa seng ya kata ka hima ga jong u ki mudor ya kata ki mudor ba andau jisu yo e ka bor andau la long ma u kan ha ga bor ba de ban klet ken yi ki khon jong kini ka priu ba jisu wang pakwa ayu ong try la ka mon jeme bu iwesh kan yang bu iwesh ka mon nda mela penlong ya kata ka hima ga jong me jisu ong ini ka kentin pila bandi na taga khuri ka bangangan sadi ba ban pen baptis si fi da kata ka jimpen baptis da ka bala pen baptis yang
Kila ong hau ngila ule thu te pinyo di sisa nak tak khuri jonga bada kata ka jingpen baptis da ka bala pen baptis singan pen baptis si fikan rei ka ban shong shakti kamon ka jonga kamlong ka jonga ban a hinrei tang ye kita ki ba khupa jonga ula pen kre yaka ka babel ka ong hang ni bagadi ka kemi ka kwa sisa ba kini ki khon kin yo ya ka jaka ka biang bokin long ki cabinet minister mano bang kwa agar kata ke buram, mano bang kwa agar kata ke bor, mano bang kwa agar kata ke kerdan, mano bang kwa agar kata ke jing aram ba fini along minister kat no. Utrai ong pi kwa ban long pi hab ban di nagane ke khuri ya ka bangangan di. Bat ya ka ba lapen baptis singa hapen baptis yo piru da kata ke juk ke jing pen baptis. Namar hab ong jing pen baptis kamut ke jing pen ngam. Hab ngam ha kata ke jing syak shitom. Ngahaban di ini ke khuri ke bak thang tam. Ngahaban di ini ke khuri ke ba etam. Tading tau try fin kan mau kini ha ke khper get semeni habu doai ong la galong man jeme try to polite no ini ke khuri nanga. Re om ka man janga re ka man ka jong me utip pa ke khuri wa haban di ya ka. Namar ka ding pna wa haban di ya ka khuri ke bak thang tam bak ka ke khuri jong ka pop. Haka pop kadon ke jing thang kadon ke jing yap kadon ke jing sungsi kadon ke jing kuslai kadon ke jing pang kadon ke jing penrem kadon ke jing tem wahaban di ia kata haladi wang lada fikwa ban bot yang balada fikwa ban yo ia kata ke burom pihak bandi iswai ke ni ke khuri badai ta kwa banong ifi ka than ke ni ke ski namar ka perthai ka sok than lemda fidei sisa kita ki basliang lemda fidei sisa kita ki batrang lemda fidei sisa kita ki bawat bar ki ba it you try pinomla bandi na kani ke khuri ka bau try di bat pinmla ru ban yo ya kata ka jingpen baptis ya ka bala pen baptis you Chris hato pinot ban ngam ha kani ka jing jinjar jong kani ka jing jong kani ka jing tenjo ya kani ka ya ka ba pipin sa yo namar ba pipi pedang you try ngakwa banong fi ka than hagi ni ki ngi hai India nai kran chabar hai India ngai i kadon ka persecution kadon kata ka jing sya pen shitam ya kita ki syakri ki jong blai bet kita ki ba ngat yo Jesus Christ sibun ki pastor ki sya sempat ki sya leben ki sya thap ki sya kenjat ki sya ki snyo ki jong ki hanre ki sya namar bagade ka benta jong ki ban sya ngakwa banong ifi ni ka sngi ka menta lada film sya ai ka jinjanjar lada film yo benta lembat ka jinjanjar ka jong Christ Fenomio benta lembat kata ke buram ke jong Chris. Tading tal da fikwa ban bot yu Chris, la fikwa ban bot syakat kum ke ktien. Kan ma ba ke ktien jong blai kle thu lupa. Ba kan don ke jing penya klat chan ning kong na yeng. Kan don ke jing ya teng kho ha yeng hasam. Kata hi ke dei ke bau trai la de thu lupa wong la da fi bot yang kan ma ngalawan ban bu om ya kata ke jing suk rei ya kata kawat ka ba kren ya kata ke jing penya klat kawat ke dei ke ba mat kadai ka ba pen ikhlat kadai ka wat kadai ka taken ka ba penpang ka ba penjenjar ka ba at ka ba pendekut kamut kandan ka jing pendekut tading tau ang la pidang it ya ka kmi le khopa na lor jonga ne pi it ya ki khon ne yano na lor jonga wat la pi it ya la di fimla ban long ki senran ki jonga Jisu ong ya kata la fi puli na Matius ka long bi sipo ka de khot balai bu sau ter ong ya kata ka kentien wa ma ki nong shun kin de na ka yeng ka jong pi hi kila bandai nagi bahayeng ke jong fi nagi ba iet ke ba thon ke jong fi utrau la dap ong lopai kata la fi bot inga fi haban ba ai ka ding phna fi haban sha ya ka jinjar la da fi kwa bandan ka jing slok ba utrai la da fi kwa bandan ka ne ka fellowship ba utrai fi haban fellowship ru ringkat bad u ha ka ta ka jinjar ka ba u la sha tading ta fi bot utrai wat nom snopla ba fi mat ya ka rejection fi mat ya ka jing sha kan tat fi mat ya ka jing sha kran ben Pimat ke jing sya iben lani pi sya keren haki rukom ki baper teng film poi perkhat bukum kita ki jai ktien ba on keren ya pi la nyau ben ya pi la ben thieu ya pi pi phoj kum kane ka klem niam ne phoj kum kane ha kala le pralat kala le persya ya ka balang ne ka le persya ya ka niam ka rukom ka kwa banong fi la da pi bot si sya tra ki jinjar kin wan mar ka babel ka ong ye kane ka wai ujisu ong la da pi kwa si sya ban yo ben ta ka hima pidai ken bandi ya kata ke khuri ya ka banganga di da kata ka bala pen baptis senga pen baptis ya firu bagade kata ka tin ka jong blai ka ong hang ni na fi pulina Philippi ka ne ka lenong ka ba ning kong ka khot ka ba ar phundai ka tin ka jong blai ka ong kum ni yangi
balakot ingi tang bangin nget hau henry ban sya shitom ru lembat ngan puli gani ketien ka angkum ni na bahapi la ai na kabenta Chris tang ban nget hau henry ban sya shitom ru na kabenta jong kababel ka dei tang ba pin nget hau Chris henry ba pin yo ru ba pin sya shitom ru na kabenta jong ndai tamu nget hab sya shitom ru kenang ba pinyo ba bentaru hagata ka buram ga jong trai kababel ke thu ingi langi puli ki kam apostol kene ka lenong ka ba khat sau ke thu ingi ka ong kum ni kene ka khat ka ba arfu ar ka ong ki da pen skam mi ka men sim jong ki senran da ka ba sneng ya ki ban yaine hagata ka jinget bat bakar deyangi ban besut sepo ka hima ublei lengba shibun ki jenjar balas neng ya ki lani la ai men sim ya ki bakin long ki ba yaine hagata ka jinget namara pila anget hau trai kan don ken kata ka jingye slok lene kata ka jingye shimbenta ga jong pi ha kata ka jinjin jar ga jong Chris tadei ta ban sut shak hima ga jong blai hab sut lengba shibun ki jinjar ong ka tien ga jong blai tadei ta kwa banong pi lada pimpat kendo yelade ka than ye pi ba pin but yo trai lada pimpat nyau senrum lani ban kendo ia ki baro ka ia pi ba fin shong hakti kaman ne hakti ka diang ngejong trai ka babel ka ong la pi play kam apostol ka nong ba arpo ka khot ba sau ka ong henry nga kendo ia ka ke jingim ban ngam nyo kor shu eka kumba nganyo ban pendep no eka ta ka jingpet jonga ba ia ta ka kam ublay ia ka bangala yo no trai ia ka ban ply ka gospel ka jinga ublay nga kendo no ela ka jingim ban ngam nyo kor shu ia ka la da fimpat kendo ia la di pimla aken ban bot yo trai lada fi klem kenyap yaladi pimla aken ban bot yo Jesus Christ lada pim yo ban talang ban di na kata ka khuri ge jang bat ban sha kata ka jing pen baptist ya ka bala pen baptist yo kan ma bala pen baptist yo Jesus ke jing jar uda jaus app da ka snam na do kli do ka jat la long ba the yo da ka ong ka tien ke jang blai ba uda je klak baro shirin yang ba ka snam ka da jaw na do kli ha do ki slajat ke jang na ki ti ke jang na ka krong ke jang na ka mat ke jang dan ka waipat ke jaka naki ngap ki jang haba kita thap haba kita kura ba kita put no ita ki tman ki jang ong ka tien ke jang blai la fi pule no Isaiah san po ka khat ban reu ke thu yangi ba kita put wat ye ki tman ki jang kan no ka jingpang kan no ka jinjanjar tandai tala da fi kwa ban yo ban talem bat ka buram ke jang Chris pi hab ban yakit lengkor lem lene pin hab ban ya snok lang ha ka jinga slok jong ka jinjanjar pi hab ban shashi tom lem na ka banta Chris tadeng ta kwa ban ong ifi kani ka sngi ka banta hoi chani kampat don yo ba ka don kum ta lene don na preng jong firu ki bela pediang yu Jesus Christ pila sha kan tat na yeng pila sha be na yeng lene pila sha nyau ben hagi shnong ki thau na marwa pila pediang yu trai nga kwa ban ong ifi nga ai kublei ifi kani ka sngi nga da sngo buram nga da sngo ie je pi na marba pi kloi ban sha shi tom na ka banta Jesus Christ bal ka babel ka ong ka ngi puli ka shiti ka ba aro Timothy kani ka lenong ka ba lai kani ka khat ka ba khat ar ka ong bat baro ki ba man ban imriu blai ha Chris Jesus kin sha le ben baro kita ki ba man ban imriu blai ha Chris ka babel ka ong kin sha le ben wanum sngo le ran ada pi sha le ben ka babel ka ong ka ngi puli ru ka shiti ka ba ningkong ka jong Petros kani ka lenong ba sao kani ka khat ka ba khat ar ka ong gumni ka tin ka jong blai Petros Ukraine gani ka jingten ju ngan ko ampuli gani ka por ka ong ko heb ba it tu wat sngo phla pi ka ta ka jingten ju ba me ding ka ba hau pi ya ka ba ja ban tin ju ya pi kum ba ka ja ka ba khla i pi hin re kat kum ba flio benta ka ta ka jing sha shitom Chris to kemen no ba da ka ta ka jing pen pau ya ka buram jong pi ru pin yo kemen da ka jing kemen ka ba kraw la da la kran ben ya fi na mar ka krteng Chris suk ma pi na ba umen sim jong ka buram baru jong ublay uya shong hapi hapang jongki shisha la kran ben ya henry hapang jongpi la pendon buram ya shisha nagamanta Chris la penleran ya pi nagamanta ga jong Chris la kran ben ya fi henry nagamanta jong Chris pat fio ya ga jing ro no blay ngai ngo yu blay balada fim pat yo ya ga jing sha kran ben na ki bre finom yo ya ga jing ro no blay tadeng ta ga khin ga jong blay ga ong bo jisu ong ni kane wong la da fi la sha shitom ban sya kren ben ne ban sya le ben wang wat nom ngosi ngan puli ngi ka por no Matthews kun basan ngi de khat ka ba khat wei khat ar ka ongum ni
suk ma phi habakin ya kran ben bat penshitom ya phi ba begin na ong giktien ba manru ya phi nagabenta jonga habaki shulam ler tu ya kemen ba tu ya shat kemen ru namar ka ba kraw ka bainong jong phi haki beneng na ba kumta kilai penshitom kinong ithu lepa ki ba menshwa jong phi ka babel ka ong hang ni suk ma phi habakin ya kran ben kamut long bala kerkhu ya phi habaki kran ben ya phi nagabenta try bat ki penshitom ben ya phi nagabenta ka kerteng ga jong try bakin ong kiktien baman baro aru ya phi nakabenta ka kerteng ka jong jisu bagata ka jingkren ka jong ki baro kamdei ka bashisha ka dei ka bashulam ler ong ka kiktien ka jong blai tu ya kemen ba tu ya shat kemen ru la fi sha penstam la sha kren ben la fi la sha ong kiktien baman baro mdei ban snowsi ka babel ka ong tu ya kemen ba tu ya shat kemen ru na ba ka ba kraw ka bainong jong fi haki beneng la phim sha ya kita ngasngo ba pinumyo nong em habeneng Lukas no man riu ka dekat ka bar puar ka ong ni suk ma phi ba anda ki briu kin shon ya phi ba anda kin tat ya phi bat kin le ben ya phi ba kin ot ben ru ya ka kerteng jong phi kum ubaman lene kum ka baman na ka bentau ko no briu tu kemen phi ka ta ka sngi tu shat kemen ru da ba khmi ka nong jong phi habeneng ka long ka ba kraw da ba kum ju hi ki pa jong ki kila le ben ye kinong ye thu lepa shisha haba pide kinong ye thu lepa ki jong trai pide kinong bot ki jong trai pide ki senran ki jong trai kumba ki breu kila le ben ye kita ki shakri ki jong trai menshwa kin le ben ye phiru menta ken mau ye ka jing sha penshitom jong ki banget anda haba kila pediang yo jisu kadan ka jing penshitom ye ka balang hapo Jerusalem bat hado ba kila penyap ru wat ya Stephen kita peniap kadang ka jing peniap ru wat ya kita kinong bot ki jong Jesus Christ u Stephen u de Marta u banengkong u temen basan jaga balang hapo Jerusalem kita peniap ya u lap knyat ya ka balang lap penjenjar ya ka balang rei kila ya sha ha ka por jong Nero lai na ya keren show ki bread ha ka ta ka stadium ha ka Colosseum ki ong bala pelat ya ki sing bala khaim ya ki hang ta kilalong ka jing rakhe ben kilalong ka ta ka jing shail kilalong ta ka jing le kai ka ba ki yo ban yak kemen ki pet kumno ba ki sing ki tro ki kumno ba ki bam ki kumno ba ki tha ki kita kinong pe kai ki rakhe la pelong ki kum ka jing le kai ka jing im ka jong ki i kum ba kam dan jing mut sho i bu kum dei sho ki breu i ma ki la dei ki kham kor ban ki marat kata ka dei ka jing shashitom jong ki kristan men shwa kan jaman taru kala ban jaya phiru bala fila jaru ai ngo yo blai la fi chakran ben la fi chapen stom ben la chakran ki tin ki balam ler ai ngo yo blai to kemen ba to ya shat kemen ru namar ka ba kraw ka bainong jong fi habneng ong ka tin ka jong blai ye ro you try to ai ba phinyai don ha ga ne ka jing slok jong ka jing sha stom nga ngai la da fi trai ba ha ka office pin sa chapen stom ru la fim kwa ban ya snok tilang bat kita ki baya le lam ler ne ki bele thok ki bele syukor nganget fin sa sha kan tat ru na kata ka group le ne na kata ka department ka ba pipi dan le se kala ban long kum ta re kwa ban ong fi sha ya kata ka jing sha stom wat nom pen serye mi le de rengkat ba ne ka perthai wat nom it ya ne ka perthai lada pi it ya ne ka perthai ka jing it ka jong blai kam dan ha fi ha ni ka perthai ka dan ka ai ka dan ka jing brai jong kata ka khmat ka brai jong ka do ka jing sarong thala jong ka jim kini kam dei no blai ong ka tien ka jong blai tani ta kwa ban ong fi tu penya khlat no fi ken yaladi penya khlat no yaladi naki ken ong ka tien ka jong blai wat nom ya snok lang bat ki wat nom ya menjor lang bat ki to ai ka bali kan long ka bali ba to ai ka ba yong kan long ka ba yong compare la kan tat ifi compare sha kren ben ya phi na ka bentau try kam lele sha shitom ban nganget u deu try u ban ra apat ya fi deu try u ban pen mi pat ya fi na ka ta ka jing le ran kan mau ka ne ka wai ba oi ha ka por bala try u sha short sha tit ka ba ka por ka sha sempat ogi rakhe ben yu re ai ngo yu try ba u try jungi sakut sa ang ta oi u layap u it no el ka men sim sha ukpa re ka si ka bala u mi pat mga kwa ba nong ifi kani ka sngi ka ba mantala da phim sha shitom lemba du Chris lada phim dan kata ka jingya slok jong ka jing sha shitom phinom la ba nya don mentaru ba kata ka jing mi pat ken ka jong Chris banganget lada fila sha shitom kumba Chris ul sha shitom kum taru phin yo lang ya ka buram kumba u Chris u yo ya ka buram banganget phin mi pat ha ka jing pen thamai nganget lada
Dang day ha kani ka persilada utrai 4 wan utrai un ra ifi. Utrai un kentiu ifi. Un ra un kentiu ifi ka office ka promotion kan wan ka gym ka jong fi ka buram ka jong blay kan wan. Syashitom na ka bantau utrai. Joseph la syashitom. Ngi ka jing kentiu ka jong blay ka jing kentiu kam wan na mi na sap ngi kan wan na shatay na shatay ka jing kentiu kam wan na ubriu. Ka jing kentiu ka wan na blay. Tadeng ta penrit ade pen ka ngo ile syashitom na bantau utrai. Utrai nang kerkui fi ngakwa bandwai nam ta jong fi kani ka por ngas ngodan na pleng jong fi mar fi labot utrai ki bahayeng kila kentat ya fi kila kni ke jaka ke jong fi kadai hok fi pinio pila syakni ki bri ki bsa ke jong fi syakni ki kser ki ksa jong fi syakni ki jingdan gm ke jong fi ngong fi rejoice le kemen namar fi du menta pin sayo apat ya kata ka bashis pa sha ong ke tin ke jong blai fi da pule kata no mathias kun no bakat kandai ke khot ka bar kandai lai po ke thu yang ngi kata ini dua yang nak por mentah. Try nga aingo ya me, namar habang ikwa banya don bat me, ngihap ru try, bandon ru hakata ka jing slok jong ka jing syak shitom. Baladang im syak shitom ko try, naga benta jong me nginom la ru try banya yo benta lembat ka buram ka jong me. Try nga tip abang ibut ya me ko try ka perthai ka kring ka pa ka perthai ko try. Ka tan ka kejap atry hindra nga nget ko konrat. Kini kikon ki jome kin yeng ko kanrat bakin umpai sata kin syak shitom bakin im na kabta ka buram ka jome hoi wala da ka dei ban syak kran ben ban syak le ben ban syak ni no kita ki jingdon jing em lani ban syak kran ki tin ki bathala thaleng bagi kitin ki basneu lani bakin mat go try ya kata ka jing syak pen shitom ben try kini kikon ki jome ki syak na kabta jome ba ngai kinum du no ela kanong try nga duai man ai ki kata ka jing kemen ba dia kata ka jing suk ka palat ki jing champang baro ba kata ka jing suk ka bapalat ka jing champang kan dari ka mensim ba dia ka jing mut ha ka jing jai kan ri jai kinam sngok huslai trai nganget ko kan rat ma ai ki kata ka bor ma ai ki ko kan rat trai ya kata ka jing mat ko kan rat ya kata ka jing suk ba ngada nget ko kan rat men ker khui ki wei pi wei hallelujah ngadwai nga ker khui fi wanom do mensim dan na pring jo fi ka snong ka jong fi ka isi ya fi na mar fi but yo trai Nakwa abanong fi mlaylay. Utrai udan rengkat bar pi la ki bri ki benlut baro ya pi enrei. U Jisu te u yaro apalat ya pi. Bal ka beneng bal ka wei ke ro na kam ta jong fi nga ai ka buram ka jingo sheme ko trai nam tan ki khon nga dwai nga ker khu ki. Trai bekin nom do men sim henrei trai bekin sha shitom. Ban sha ita ke jinjen jar bekin yo rong sha ke hima ka jong me. Nga dwai nga ker khu. Ha ker teng Jisu no pen em. Amen. Amen. Trai nang ker khu ya fi. Nga nget pin sayo ya kata ba fin song sa kaman ba sa kadiang u Jisu ong ya kata ya kita ki ba job ngan ai ken ya kata ka ket ka jonga kumbanga ngala job ya gani ka pertai bu kupau ai nga gani ka ket ka jong u kum tangar ngan ai ya kata ka ket ken ya ka ba pi pin song ken ya ka ket jonga ong trai ya ka pin song ken ha ba fi job ya gani ka pertai nga ngai try ker khu ya fi long ki ba job ha ka kerteng ka jong try blame ker khu fi ko blai shibon ngan saya sempat amen